Kanina ko All India Radio Shillong ki khubor ban pule du Elma Arwar. Kimat bakongsan jong ki khubor minta ka step ka laitari Urisau kilong. Play Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ya ka Vaivaf Summit lemba ka video conference. Pentikna Rajnath Singh Menteri Sarkar kami ha kinongrep ba ka minimum support price omtang ba kandai bandon hendrai ba kan kiru ha kini kisnam banwan. Rakhe ka jala Meghalaya ya ka lingkho singi ka ba shispa sanphoi snem jong khpa ka jai bendre Mahatma Gandhi bat pentip menteri ka pule dangle jong Sarkar Assam Himanta Biswa ba on pleno ya ki school ba ki college Assam nadu ka shitarik unai wing. Ki khubor ki babnya Menteri Rang Badu kari Narendra Modi hinin kesni ulaple ya ka Vaishvik Bhartiya Vaiganik Vaivaf Summit lemba ka video conference. Kani ka Vaivaf Summit kani ka summit jong ki reu start bat ki reu shimphang jong kinong India ki basa Shabal Jilam. Kani ka summit kabalas dang hinin kesni bat kan kut hadu ka live hui terik mentau bunai. Ka jing thumu jong kani ka summit ka long ban pinkiu ya kari ha ka jing kiu ha ka jing shimphang lemba ka jing aibut ki reu shimphang na kaleng ki benta jong ka perthai ban pinklan ya ki academic bat ki science and technology ha ka perthai. Menteri ke Sarkar Pedeng Rajnath Singh ula pentingna ha kinongrep baka minimum support price ni ke MSP omtang makade bakan don hengai bakan kim ru ha kini kisnam kibanwan. Rajnath Singh ula ong bakum ukhon jong unongrep ukwa ban krenshai bak Sarkar jong Narendra Modi kamde banle ya ki kam ki bakta ya kinongrep jong kari. Useng ula kentu ya ki kinhon jong kinongrep kari bakinwan banyakren bak Sarkar Pedeng la ragi don kanu kacing e. Ha ka jo kapor uni menteri ke Sarkar Pedeng ula pentip banak liang jong ula sedang banyakren baki kinhon kinongrep ban pingsngut ho ya ki jong bamshai jong kinongrem. Ka jalla Meghalaya lembat kari barokawai kala rakhe ya kalingkho sngi ba shispa sanphoi snem jong ukhpa ka jabendre Mahatma Gandhi henen kasngi chief secretary ka jalla UMS Rao lembat ki head officer kilalai bu senteu ha umat dor jong Mahatma Gandhi ha Relang building main secretariat Shillong ha ka jo kapwal katanat jong ka Directorate of Arts and Culture jong ka jalla kalapinmi ya ka wei ka logo jong ka jeng rakhe ka jalla ya kalingkho snem ka ba shispa sanphoi jong Mahatma Gandhi. Kajeng rakhe ya kani kasni kerpang jong Mahatma Gandhi ka lalong ru Riboy district ha ka ba ki dakhot jong ka Riboy district Congress committee lembat ka nongpo Congress committee ka lapenlong ya ka chingpun khod ya ka office se kam ka jong kim ka office jong deputy commissioner ka West Jaintia Hills district harengkat ba ka Jowai municipal board ka Dorbar Chnong Timpang Yaw Musyang ka Senrat Jowai ka CNI bat ka fire service kila penlong ya ka jimpun khod nong da ka jingthmu ban penlong ya ka Sor Jowai ka bakhod khamtam le ya ka Yaw Musyang. Ka North Eastern Hill University Shillong hinin ka sngi kala penlong ya ka program kerpang ha kalingkho sngi kha ba shispa sanphoi snem jong Mahatma Gandhi halor ka phangpeng ka badai relevance of Mahatma Gandhi in the context of self-reliant Northeast bat kani ka program kala long ha ka conference room jong vice chancellor bat ka jingyalang kalong kabarit na ka jingdon ka khlam COVID-19 bat labut renti ya borok ki kendon ka kot khia. Hagani ka program Dr. Binayak Datta jong ka History Department Professor A. Pati Udin ka School of Economics Management Professor B. Panda Honorary Director jong ka Indian Council of Social Science Professor H. Lamin Pro Vice Chancellor ka Nihu bat Dr. J. N. Nayak Regisseur ka Nihu kila ajengkren hagani ka sngim. Ki school bat ki college ha Assam kin sedang ban pleno na do ka shitarik unai wing mentau snem pentip menteri ka pule ka dangle jong ka jalla Assam Himanta Biswa Sarma kumunch pun kamau ka tanat Ministry of Home Affairs ha kini kindiat sni kala pemi ya ka jingbat ha ba ki school ba college kila ban pleno na do ka khatsan tarik mentau bunai henrei ka jira ka Assam ya ka jingple ya ki school ba college sha ka shitarik unai wing kalong ba ki hap banyak ran shwa bat ki management jong ki school ba college ban pet ya ka jinglong jingman bat ka jingpun khre ya ka jingple school ba college. Kani kadai ko All India Radio Shillong bolam sipi ay khubor. Lasdang ya ka jingpin smotho pat ba ka ba shibnai lenter ha Assam ka balatip kum ka cyber safety campaign ba laple ya ka do menteri rang ba ka jala Assam Usarba Nanda Sonowal ha ka atar Urisau ka badairu ka sni rakhe ya ka foundation de jongga Assam Police.
Kene ka campaign ka don jingthmu ba kongsan na ka bantag samlam. Additional Director General of Police Administration and Security Harmit Singh lapente pon pelong ya kene ka campaign da ka jingat lang ka Assam Police bat ka Cyber Peace Foundation. Kene ka campaign kan khmi binya ya bon ki banta ki bede bat ka internet lemba ki webinar ki jingpun sot ho la ki bor radio ni ki radio campaign bat ki wei ki program. Ya kene ka program on bu ha ka Twitter, Facebook, Instagram bat YouTube. Kene ka campaign kan pen ko bor ya ki nong song ban itho ya ki kam sneo ki papunang kam bakla ha ki bor internet bat ha ka jo ka por banyada na ka jingja ka basneo bat ban pendu ya ki ni ka jing sneo. Using ul ong ba kane kanyada ya ki khilung ki khna ki kinthe bat ki rang ba na ka jing sneo lemba ki internet ki balami ha kane ka por jong ka khlam COVID-19. Ka Sarkar Jilla Meghalaya kala thung ya usketri barim ka PWD uba Paul Rida Marwen kum chairperson ka State Public Service Commission bat uba Marwen ula shimti ya kani ka kam na IGG movement ibala shong that no na kani ka kam kani ka jing shimti uba Marwen kalong hadin ba ka kanhon ki menteri ka Sarkar Jilla kala menjoli ya ka jing thung kam ya uba Marwen kum chief person ka Meghalaya Public Service Commission bat ya ka jing thung ya uba Marwen la yoru ya ka jing menjur na ulat ka Jilla usyatya Pal Malik. Ka office jongga Nagaland State Disaster Management Authority haringkat bat ka Regional Meteorological Center Gauhati kilapente pakala bandon ke jinghap slap ka bajur ha Nagaland ha kini kisteo kane ke jinghap slap kala banhap ha Kipare Kohima Longleng Mokhochung Mon Peren Phek bat Tuan Sang District. Kari India kala sakhi bat register ya kajingkio ki pakot na COVID-19. Da kajingkot no ki palat nyop khandai hajar ngut ki pat ba tang hapo kini ki apsa kunta kajingdon jong baro ki balakot hakari kala kiyo syaka sanphulai lak sanpho hajar ngut kabalapan po ya percentage jong ki pakot syaka prapulai po nyopo na kasispa. Hajala Tripura ka percentage jong ki bakot kalakiyo sa kanyop khandai na kasispa. Hado menta 8,000 sanspa nyopulai ngut kinongpang kilakot na kani kachingpang bat aspa prapulai ngut kilaklat no. Ha Mizoram pat salai phuai ngut kibriu kilayot mayo COVID-19 ki bakunthop ya ki khandai ngut ki bateri security. Kajingdon ki bayot mayo COVID-19 hado hinen kasni ha kathan syate lamingi kelum lang kalong 8,000 sap khandai ngut. Ka Jilla Meghalaya tanghanin kasni kadon hado aspa life wengut kibayo COVID-19 aspa apsangut kibakot no but iwei balaklat no. Ka office UDSSMI kala pentip bana kini ki aspa life way kibayo thumai shispa prapulai ngut kidina East Khas Hills District khalai ngut na East Chantia Hills District khandai ngut na West Garo Hills District khandai ngut na South West Garo Hills District nyong ngut na Riboy District hinreng ngut na South Garo Hills District, laingot na West Khas Hills District, but iway na East Garo Hills District. Ki aspa apsangut ki bakot tanghanin kasni kiday shispa aflaingut na East Chantia Hills District, khandai sangut na East Khas Hills District, sangut na West Garo Hills District, laingut na Riboy District, but iway na West Khas Hills District. Ka Jilla Meghalaya hadu hanin kasni kadon 1,000 lifeline ngut kibayo ya COVID-19 ha ka ba 6,000 news pa sangut kidan ha jing sumar 6,000 aspa aflu ngut kibalakot no but sanfu ngut kibalakrat no. Ka jingbetang manpli ya buon KKA ha ka unlock 0.5 ka Sarkar Jilla Meghalaya kalas nang manpinjusor ya buon KKA. Kawai na kita kadai ka jingpli ya kijaka maniblay na kabanda kipat ba kabalas nang nadu ka shitari urisaw mandaw snem. Ka jingkhang ya kijaka jungok ka perhe kalakta baha ya ka yarong pisa jong ka Jilla bat ha kani ka unlock 0.5 ka Sarkar Jilla kalapli ya buon kijaka jungok ka ha ka Jilla na kabanda kinongwan jungok ka perhe. Ukonak semau lapin pau ba ka jingkhang dam kamla banwara ya ka jingjob henlay kan katapat ya ka yok ka kot jong upat bahim. Nakaliang jong ula kentu ya kipat ba ka Jilla berkensyanya ha ka Sarkar Jilla ha ka de ka jingpli ka basan ne ko unlock 0.5 watla ka jingkiu ya kibayo COVID-19 kadang bon ha ka Jilla. Haswaban pengkut ikhubos sesisin kimat bakongsan player umentri rang badu kari Narendra Modi ya ka Vaivhav Summit lembaga video conference pentikna Rajnath Singh menteri Sarkar kami baka minimum support price omtang baka de bandon Henry bat kan kiru hakini kisnamban 1
Rakhir ke Jela Meghalaya ya kelingkhu sengikha wa shispa sampui snem jong ukpa ke Benreu Mahatma Gandhi bat pentip Menteri ke Pulih Dangli jong ke Sarkar Assam Himanta Biswa ba on pleno ya ke School ba College ha Assam nado ke sitarik unai wing. Katuk khubor kilakot ke bawan shapi na ke studio jong ke All India Radio Shillong bat sakin dia pon se so ba ke Delhi station na ke benda khubor ha ka kten hindi ba kten phareng. Kane ke dei ke All India Radio Shillong.